Ngap lagi jing kemen sai sien pak ngani ka por ka Bantei ka bang yo ban ye kren bat pi leng ba ngani ka ktien ka ba im ka badan bor ke jong trai unong penim jing yu Jesus Christ. Kani ka ktien ka dei ke jong alpha ka dei ke jong omega ubas dang ba ba khaddo. Kani ka ktien ka dei ke jong blay. Bat habang ka kren ka ktien ke jong blay kan mau ye kani pi ki ba sha skor pi ki ba pediang em pi yo diang bi ke jing ker khu na blay kani ka sngi. Tadeng tau blay ju kren kai ba ka wei ka ktien ke jong blay ka nom long ka ba klem kabor ne klem kata ka jing le ai habo ble ukren kamut ka dan bi kabor ye ka baule bin kan mau na do basdang utrai ong to long kala long tading ta habo ble ukren kan long bet tading ta ka ne ka sngi dan apreng jong fi ki badan apreng ki jing e ki jing le fi dan kam ni ki jing rap em fi dan kam ni ki jing rap bon sin apreng jong pm jaka ba fin pechu ble fi pech ki brio Fidan ka jing kerdo ka jim ke jong pi di pan rampan sya ne pan jingerap pan keliang na ki brio na mar fidan kam ya ke jingerap fidan kam ya ka financial assistance ya jingerap ka pisa ka tengka Henry ka ni ka pisa ka fishim kam dei ka yo ai fi ban siru da ka sut ka ba head dan na preng jong fi Philipan nagi MLA nagi MDC nagi tagi riu mi khmat ki jong fi nagi nong mi khmat ya ga ba fi shu khmi lenti ban shu yo bit naki namar ba fi don ni ga jing don kam ga jim ga jong fi dan na preng jong fi pang shi tom Philipan ang no fi mi yo ya ga ta ga jing pen khia le se ki nong mi khmat ki la ban ai dan ka dawai hin re kem la ban ai ga jing khia le se fi don ni ki doctor hin re ki doctor kim la ban le ai ha ba fi pang jing aki yeng ki sem jong pi ki khoram ma ga jim jong pi ta ki jarwat ki bala kalan ki bala sok khadat dan te bala ban pelaj ka jing ga jong pi ka long bi ha ka mess so em pi la mess up yela de ni pi la bo yela de ha ka ta ka jing em ka ta ka jing long ga jong pi em ka bala kulmar adu kata namar ki jing bakla ga jong pi cha ne cha tai namar ki ta ki jing le thok le thak ga jong pi la ne ka ta ki jing le ki jong pi ki ba mya dei dor de baka po ipi ka jing ka ba crowd ba ni ka sgi phim tip shun le kom no na preng jong pi la im ka khalai la shwe le khalai online ba ka ni ka khalai nang kong ta ka ai ken puk ye pi hin re menta kala shu ka jit bet na pi ba menta am pi la ter khong phim dan e show pi la bendilo di ke baro pi la delo di ke baro sa ka ba pi la bo bendaro wada ka yeng ka sam ka jong pi namar ba fila kum bakla hagane ke jinga lenti ke jong pi ulok phet phim la le ai ke jim ke jong pi piong an im kum nu ha bo ulok phet piong ka bhai nga ba ngan churi de no da ka met kham sok easy money ban sai ni khon ki khti fitep nem ka ta ka de ka auria ka ta ka de ke ba long persha e ka tien ke jong blai kam dan ka no ka ba utrai wang tong a smu thu e pi ba pi dok pi la ban tre dengan ne kam em kwa ban ong e pi ga ne ka sngi la da pi don na ga jing e ga jing jong pi wanom pai shigi briu na wan pai ki kam ki ba ai e pi da kata ka pisa ka ba suk ne ga shu le ban thok ban shukor ban lam le gi briu em kwa ban ong e pi ga ne ka sngi pai shu blai ka lenti em ka de bi tang blai ka lenti em ka de tang Jisu bala piwan chu Jisu em moi tang teng fi tip long nam long ne kwa ba dong fi lada fi shakri shi shai utrai jungi em ulong utrai bole bi ki kamba phine I bete lada fi dang man shakri u blame ta hoi kan man puk kata ga jing khu ha ga jim ga jong phi na maru blay ju le kam ta u blay em u ya kan don step by step Porque Bible ka kren ye kata ko ong lada ka jing sedang ka jong pi ka long ka barit. Henry da pia ini ban shakri utrai ban nget ban up kermen na u ka ba kut jong pi kan long ka ba kraw shi ka de e ong ka tin ka jong blai jo pra khot ban nyo. Ka Bible ka ong ka sam shi spar huai ka ong ka khmit I khmat kilom nang no ka jing rap jonga kawan. Ka jing rap jonga kawan utrai. U David udah usiem, berkum usiem umla asyuk ban lipan jingerap nang no ru, namar ka problem jang ugla dai ka problem ka bahe, kam dai ka problem ka baret, kam dai ka jing ka baret, ula kut lenti utho ini ka sam, shispa arhuai wang, ngan kmit ya lagi khmat shagilum,
nang no kan wan ka jingrap jonga kan wan no trai ubla thau ye ka beneng bat ya ka kendo da pi pai chu trai em uni trai em udei ubla thau ye ka beneng bat ka kendo udei ublei ubala te ban thau ye ka beneng bat ka kendo ye ka ta ka jing ka jong pi li kan ayu kan long ayu ha khmat jong u kwa benong if you uni ublei udei ubla thau ye ka beneng ubla thau ye ka kendo kisah ente sadu benda kim tip tangi kata ke space ram kata ke hau em ke hek no kim tip balki ai kita ki badan kata ke hau ro ki tip tan kat to kat ni kim tip lut ye kata ke jing thau ke boleh thau ke beneng kata ke hau bat kan mau wat sai ke beneng ke jaka ke bu shong phim lawan mudur phim laban mudur la phim iu try phim laban mudur phim ga khet ga ju phim i ga jaka kan tang ga ju phim laban mudur kum no bu la ban don kat kata ne ula ban thau ban yo kat ya kata bor spa palat ubadon bor palat ani bu krau palat tading tau David wong dei ma u thau ga beneng ba ga khndo pa ye ni ga khndo kat no ga ji itna dan bala ban thau tang yu siap ru dan bala Rêu trao thao i siap thao i mau thao i deu yong thao i petrol thao ye tegi marpo khando uranium thao ye tegi marpo khando ki tegi ba mi ba kodor sda ki diamond ki xiar ye ki baro ki mi lot na khando ga kwa banong deu tao la thao ga beneng bu tao la thao khando bala na phi khmiet ye ga khmat ke jong phi shau da ka ba phi let shau khang ye ga kamera ga jong phi Duai ha kabari. But ka Bible ka ong ye kata la da phi duai ha kabari. Ubleu na ainong bi phi ka papa. Ka Bible ka kran ni kata. Wanum lek ban auri shine shatai. Wanum lek pan nang ni nang tai. Wat le ki no ki kam em ki jaklia ga jim ga jong phi. Duai tang ong ye phi. Khang ni ka kamera sebak ya ma khmat jong trai. Khmien ni ki khmat jong phi ki khmat ki bagan jam si jong phi. Khmiet sha trai ngan khmiet ki khmat shikilum nang no kan wan ka jingrap jonga kan wan no trai bla thau i ka deng wa ka khndo tadei ta kwa banong ifi kan sngi la da fil akut la phai sha trai kwa an puli kan ka por kan ka de khat la ban shem kan ka por no Matthias bo Jisu hi kai yingi ban duai wang om ni an rei ha me duai tu le drung sha laki pulit mun sha ka kamera But haba me lakang ia laki jingkang tu kerpat ia ukpa jong me ubaha kabari. Te ukpa jong me ubuyo I ha kabari un ainong hame ha kabapau. Ka Bible ka kren ia kata. Ka jing sung men ka bala apalat. Ka jing sung tenat ka bala apalat. Bala da pi wan sutrai em. Bala da pi panun aibet. Bala pi bila ya makmat jong trai la fila kerdo ya ta jing khang ke jong un plebet bala fila wat si chai u trai am hin shembet today to Jeremiah la pulai de khot ka balai kong to khot karpat inga tingan snow ya pi wang an snow bangan pni fi ki khlau ki ba ya ka ba phim tep ya ka ba phim pat jui wangan pni ya kata Kimpat jui wong terangan peni kata iki ba crowd iki ba ga ba pintep wow pinong wow try us peni kata ke jing bejong fira da pi khot karpat ke teng jong try tadei tang snow kan ka por ka banta wanam khuslai ke jing bejong pi ba ngapule no Isaiah sa way ke khot ke sipo Ukraine ka ta ba bon ki benta na ka kin ke jong blai bo try Ukraine tang pule biang kan ka por ju pule na ka por sa ka por dai pen tang ban chupen kan mau biang e fi kan ka sngi no Isaiah sa way ke khot ke sipo ko ang to wat ship tieng me na mar ngan long rangkat bat me wat snow ma mar ngan long try bo blai jong me ngan pen shait bor ye me ho ngan ya rap ye me ho ngan kershan ye me da ka ti ka man ka hok jong a ka khot ka ba khat lai ka ong Namar mangau try bo blay jong me ngan bat ya kakti kaman jong me da ka ba ong ha me wat sheting nga ngan yarap ya me pin yo shu na no kat uni blay bo ong kloy ban yarap ya pi ta ka daw ong wat sheting wat ngoma
Wat sip tieng, wat sengoma wong nga. Ngan iarap ya pi. Kemedi kemat jauh terai. Pidan kiram kisah, yam kemat jauh belai. Khun kisah kema, yam kemat jauh belai. Pidan ke jingkar doa ke jim ke jauh fi, yam kemat jauh belai. Yam ya kemat jauh belai. Yam kemat jauh Jisu. Baru belai wi fi ke bari unai nong wi fi ke bapau. Apa menduai nanti jauh fi ni ke por mentah. Ini duai. Try ngatip, bam dan lenti syuk dah kumway. Kalenti ke day tang hame. Kini khon jeme try, kidan ya ke jing dan kam ke kraw ke jing bejoki. Kidan kam ya ke jing rap na me te try. Try ngatip day tamameu bala ban ya rap. Bala da me mele te try kam judan ke no ke bae. Kam judan ke no ke bamla. Ngan melong try ublei halor ke do baro ato dan ke bamla ban me mdan. Ki bamla baru brio ki long ki bala ban me te try ngitip si chaga krien ke jom lei ka ong ni kata. Bala da kini ki khon jeme ki ngai kini i be ko borom ke jong me ablei. Dua ta jom pi kong. Ulap ula e pi. Kidan sangut ki khon. Pim tip le kum no. Ya makmat jong blei kong. Ya makmat jong try. Kmiet kmat jong pi show try. Wanong kmiet ki brio. Wanong kmiet ci ime pa wanong kmiet ano kmiet show try. Utray un le ki kamba. Kumno un besar be ya pi. Ngam tip kumno un besar dengan tip un besar ya pi. Un play ki lat gelenti nang ni nang tai ka ba ngimla ban sngotu ngimla ban itu ngimla ban muduru ya ka e ka bo play ula ban le ki ji bu jong pi. Namar ya ka ta ka ba fi le ka ba ri ka ne ka sngi ya pi duai. Utrai un sale be ya papa un pen pau si sha ya kata ka kamba aga ji im jong pi adwai wat kuslai kong wat kuslai ba aga ji im jong pi ngak ba nang pi ki ba kuslai wat kuslai utrai on wat ship tieng wat kuslai wat ship tieng wong ngalong rengkat bat pi wat senguma wong along mangau blai jong pi wong utrai wong an kershane pi da ketika man ka hok janga wong ya kata ketir manum kuslai te wong takrawan kuslai ka dua yang terkui pi ne kesngi wasip tiang ngan iarap trau iarap ya fi namar ulong ma u bel thawi ka beneng ulong u bel thawi ka kendo mdan jikerdo ha beneng mdan jikerdo ha kendo trau terkui pi agar tenge jong Jisu dua yang aingu amen wa amen trau terkui pi Bala fi nang don kam sisu ki jing dwai ru pila ban man sa ka center ka jongi ka prayer center ni apa Nongthymmai Nongkhryiem. Ka office ka play na do ka sngi ba ar do sngi sa jai pila ban wan ki don ki shakri ki jong try ki ban nyarap ya pi ki ban dwai na kam ta jong fi ban shakri ya fi lang ba ka ktien ma ki jing dwai nga ngai utrai kar khu ya fi ngin sai shempat ko bless shibon amen.